Ngay kibli it pi baro hagi kerteng ke jamu Jesus Christ but ngadap daga jingkemen ke bakrau bangan yo ban grand shipi naga ktien ka jamu play. But hai ni ka po ngan grand you fi naga gospel jamu Marcos mga bakatsan ni ka ba halfway. But nga kermen baga ktien ka jamu play kan poi she ki bri ki badai biang ki batrang ki shai ka jing sha. Kiba kwa ba ni yishi shai ka jingmut jang ktien ka jang blai ba ngai ba ktien ka jang blai kom ba ka ong kan man thili kan gar khu kan pelai kan pen kala kan snadori ka jing im ka jongi te kom ta sai sien ngai khu blai e de fi ba nga priang su bhai fi shaba fin pet ye ni ka video ye ni ka jingialap ye ni ka khu bo ni ka ktien ka jang blai but shisha nga don ka jing ngai ka bas cambo blai un ka khu e na ka benta jongi but ya samlem chiki way nang ta kat bala pen poi si kimen sing ba kodor na mga kermen be de tang ngak ting jong play ka bala ban pen kaladur yang ibat bangin im na gam ta kerteng ka jong Jesus Christ gam ta ha gani ko pong and training ka gospel na gospel marka khat sana way because subject ka de gani bo play u Pyndonkam ya kita ki unexpected moments ban ring yang siya u Khrist. God use unexpected moment to draw us to Christ. Ban ring yang siya o Jesus Christ. Najuay ka bangin niya, kren niya kaya benta na kaya ka ba arhoy Marcos kalnong ba katsan, ba kaya subject. Ka setting jangan kaya ka ba arhoy, kaya nato kaya ka ba katsan, tertera do ka ba arhoy refila ban pulihi, hangcho, pinyo ya ka ka ba ka Bible kala de ban record, ika details. Haka ba yaday, but ka kata ka ba Khrist ulasya na kabenta jonga ba jongpi. La record ye kata ka pain, la record ye kata ka jing penjaburam yu, la record ye kata ka jing shashi tom ka jongu. Ka ba ulasya na kabenta jongi kanang ba mangi kinong pop ngin yo ken ye kata ka jing im, but ka jing im ka ba karhay hau shaki bam chikot. But habagi puli gini dekat lah pen ki ika donut ke jonga kan pen ki ro ika donut ke jong pi ba hadu kan ni Trai ulasya na ka benta jongi wat shua ba un kiyo halor jong kading pna sa puli mo fi gini dekat ba bangini pe dekat ba afuai na bot bagi beri ki puli ke ba kim da puli ba ya ka kim da pen jimot ba ya ka kisim sting ba ya ke haba puli ke tingga jong blengi na mangam jeliu ba dan ba puli re kim snu thu ya ka min sem lo ko jong bleng rap ingi bangin puli ke Bible bat ngi yo kita gi nong hikai ki pastor ki ba nyalam le mi fi ke tingga jong bleng kan long ke jinger khu na ke benta jong fi bagai ke benta na don ye ke kamram ke background ye ka bangan crunch pi ke benta na ke tingga jong bleng ke dekat ke ba artway ngan puli na ke benta jong ngi de kren yo way breu ke teng Simon unong kai rini on the Bible hadu ka ba artway ngan puli kile pin borti yo way Simon unong kai rini ubala yai light haba one na ke ribri ukpa u Alexander ba u Rufus but ba ye ga dingfna jang u kumadi ga dingfna jang u Jesus Christ out of nowhere kensan kapao ka kerteng jong niu briu ha ka ktien ka jong oblay ba nginya kren japang jong niu briu nginya learn ke lesson japang ha ka jingim ga jingi na ka jingim jong niu briu bagini pet jadi ke subject bau blay u Pyndonkam kita gi unexpected moments ban ring yangi sha u Jesus Christ u Simon u nong kairini kimpat ju ye kendo kimpat ju ye kendo hapdeng jongki probably u Khrist ulong foreign sha Simon Kimi thu iwe kim day na juga jaka kim day na juga snong la bandai ba Simon nong kai ni umpat jios nyau sapang jo ni Khrist tak adu kani ke benta balat kho da ke tien ka jong oblay ba record da ke tien ka jong oblay ba ulale ye ke balong extraordinary
Wat kita ki senran ki bahajan jong Jisu kim shimle. Iya kan Ula ba no ya ka dingfna jong u ang kaktien ka jong ublay. Pilanggan mau na you Petrus how Lucas arfu alay fulay u ong yidi kintien. Lord, I am ready to go with you. Try. Nakan rat kalong lakre ban lek bat me. Lakalong ha ka ying bandi lakalong ha ka jingialap. Banda ka taga po kalapoy ban bud yu Jisu syata. U Petrus rengkat beki we kisenran jong Jisu kila ino ya umarwe. Kata ka dai hagal nong ka ba katsaw kada ka ka ba san pa ngan puli ka ongkom ne ti bro kila ino ya u ba kila pet yap no baro kila ino ba kila pet yap dan rai ngo yu blay haga jing tlot jing kisenran ki jong u hadin ba ula mipat na ka jing te ule benya shem ya ki bat ula pa ya ki ban pendep ya kata ka great commission but kakam ka bagi pendap na kabentaw Trai. Umday tahan ka jingialap ka gospel. Hadi ka jimi para krasna kila syayap ro na kabenta ka gospel baga kerteng ka jango Trai. Rehaga ni kabentang ya Yeshua kata. Wadu Petros bakiwe kila ino ya ujisu marway. Devel kadang hagi ni ka janmit kabamenta. Hadi ka ni ka step kabamenta. Maaf ya nga. Nin ya pet kendiat minit bat nga. Hagi beday bat Une Simon unong kairuni. Bangin raw, bangin ring ikijing hikay, sikijingim kijingi. Bangin ipet. Bapleng ublay Pyndonkam kita kaya unexpected moment ban ringing isya Khrist. Baka day kijingay a blay baka buram kalong tangsyu. Kabaning kong ka point kaday. His scheme. Ani ka plan jong Simon nong kairuni. Haba uwan siya kadi kajagangin sipet. Bat nga ha kani kapor. Ngan kulir khak ba afway ka ong kilepen bot ti away u Simon unang kairani u bala yat like haba wan nagaribri u kpaw Alexander bo Rufus ban ba ya ga dingfna jong u kadon ka story ade ka reality halen that jong ga de khot jong ka ni ga de khot ba chwa bangin po je tanga ko ban ya step by step ni ne pe je ga point ga ban kong his scheme ka Bible, ka kalam yitu Asian i ka kambon hage beday ba ni Hebreo. Baro ka bangilaban tip siya ni Hebreo ba record ka Bible ka siyong ba ni uday ubana ka nong uday unong kaireni. Kata ka mga Bible ka record uday unong kaireni. Bagadi ka siyong kaireni. Kadi ka siyong kabadon hapo North Africa. Balbagi puli ka Bible carefully. Kani ka dya hagapor jong ka Passover feast ha Jerusalem. Kata ka scheme uwan sa Jerusalem. Probably banishibenta ha gani ka feast ka Passover feast sa Jerusalem. Kata ka ba habang ipuli ka tin ka jong ublay. Ulaban day u Jewish proselyte. Kamot ubam day u Jew originally indray ubalakalan niyam sa kaniyam Judaism. But ikabagum kita lakot ki Jewish proselyte. Ka Bible ka kami tu yang ila uwan marway ni uwan bat kaying. Laban day uwan marway, laban day ru uwan rengkat bat kaying ka jo. Ulawan siya ka jakaban mani. Ulawan siya ka jakaban ni shipment ta ka feast. But ha ka feast ka Passover feast ha Jerusalem ki briu ki rungi yami siya temple ban wan ra ya kita ki lam lagi ki langrod sa kata ban ay ka jingkanya. Bangilaban sutu, but I'm sure ba Simon nong kaireni lawan ba shibenta siya gani ka Passover feast ba ulawan raro ilaw jong tao Passover lamb. Hindi ka basod na ublay pa ng kami kini ka even. Ki unexpected moment. Ban pelong yo Simon nong kaireni ba ni kundo face to face. Day ba tu blang ba di umrad. Henry ba kolang rot jang ublay. Ba no ay ka pop jang ka partay. Uba ka jing kanya ga jang usisin kanya lo jang dikna. Oh kan ay u ya ka jing map kan ay u ka jing suspa ya ka jing job but ya ka right standing ya khmat jang ublay pa uba khoy. Bagani gade ka dur jong ka jing ay ka jong ublay. Pure grace of God ki ang. U Simon udang Pyndonkam lesi haga business. Ali ka plan haga scheme ka jong. Hakata ka ay ka ba uwan siya naman pandep iya ka. New don, new blay don nila ka jong
Kajing temu na kabenta jong ni ubrio. Yung sepek sibet nagagtiin ka jong ubulay. Hay ka ba? Umat ya utray. Umday tang buubay kadig na jong utray ndray. Ublay upen imbro ya. Badi ka ying kasem ka jong Bon ba kibakum. Usay man nong kaya di nganget ya kadig kaway ba umdan uway. Ubrio uban nget ya ujisu kumunong penim baon ong baka sijaran kat. Kadang kamu play, Pyndonkam de kini ke unexpected moment. Ban ring yang i siau Jesus Christ. Kaju ba kajing em kajing ha. Kaju ba kiway pat kiba fly you Khrist. But providentially you play haka sovereign will kajing u. Uyalam yang i, ring yang i sa kajaka kabag yung skill ka kubor sa gospel. Lapakin do igi pop kajing i kajing babar you Khrist ba kaburam ba kajing karman ha uba lang ngilanget ya u. Ba kumtala pen em yang i. Udah may perlong ko junga walau pastor. Uyas niya uwan na kalong ying bapat ngay Kristan. Bapat long Kristan mabenga. Imay ijong utaw pastor perlong ko junga uday badisa hayo. Bat kat ba udang rai ka ban ra sa kadukan siya. Dan kendo ba uyas niya uy ka jingialap haga kasngi yo ba. Bat kum taw labu ika tin. Ikitain ba ulas ngap ika kubor. Bagum tahu bila ketayu la penim you, but adi makataw la rung apa ke barang wa long nang bodu Khrist ulay puli pastor buk mentau long syakri jang ulay Pyndonkam lagi bagum kita ki unexpected moment. Kajakom tay kajingem kajakom tay kajingem ju Matias ka bang udang Pyndonkam ban lumpisa la khat you do try ula kalong nang bod jang Jesus Christ. Petras baki tagi betraining kala baru. Kita yang pun kami ke dah kau try nak kau yaki baru la pelong yaki syakri ke janggu. Ban Trai ke kami juga nang tang brio. Kisenran ke janggu. Usol, cua pun kalau Paul, udang pun kami ke Malaysia Damascus ban pinci damben ke Kristan. Try le syam you la kalau apostle berkrau. But theologian berkrau. Usenran berkrau. Naga benta ka kerta yang gajah Trai. Kita yang Pyndonkam haga jungkim ke jungki. Henry, ublay Pyndonkam iki unexpected moment. Bagi siam markmat batu kun lang brot jong ublay. Habaro ka story juga Bible. Nanu Genesis alo jingpen pao. Dan uweru ubakanu Adam sekmat uban wat yo Trai. Ni de Trai kain ubawat yeki ubashem yeki. Baru penem bawa penkelai ke jingim ke jingki. Ketop ke jingim ke jingki senran. Siwagi senran. Usol. Ubakala pobat mangi. Hado kini kisngi. Kadai ke jingki isnai ke jong ublay. Bau shem yengi. Upen im yengi. Uyalam yengi. Pyndonkam kita ke unexpected moment. Benring yengi. Syau Jesus Christ. Badeng ni ba. Ujisu kerana Lukas. Kalau nggak berkenaan kan dekat. Kaba sipaw hang tuba ukone briuban manwat di kita agi bala jana. Buway ni kita ode usakayas don idea whatsoever. Bau Jisu dan ni ka plan ban pen im iya Bau blay Pyndonkam yaki unexpected moment. Haka ba ulay kiolo jago di ngut trawang wan haka ni singan ru ka yung jame ba ka jing pen im ba ka ni singi. Usai man kaya ni, kumjuk mau urum dan any idea whatsoever. Mereka kadang plan gak jamu Trai ban penebiu. Begini even kija. Ublay Pyndonkam kini bendri Gabriel. Sha Jesus Christ. Cuma bangin poy ke baar. Yang kau banyak tu ya fikir ke story jom boleh berkrau. Hagas pas dem kat praspasan kau. Utade Charles Spurgeon. Hagan reutan jom benai January. Usnam kal praspasan kau. Kadai ke sengi ke berkeman yo Spurgeon. Uang bakadai ke famous did. Haga bau play. Ula penem ya ke mensim ke jom. Udang katsan snam haga ke por. Udang katsan snam. Wow, dan apa yang juga tak deep conviction, kacing pendendor ke bersyukur je buah ke berdaya bergapang. Oh, you pulih ke Bible nama ulang Kristan, pulih ke God, ke Christian book ke bergapang, bakal kacing sok apa je bu. Haga wake step ke bau nang mini yang Malaysia kacing yang kadang kata ke eriong tak kiong.
ka snowstorm ka bajur de kapon hadu ba umlai ka ban pois de jaka ka bu tu ban poi but hagadanga jaka ka bu don ka wei ka ying mani jaka barang methodist ka rem ka bala kham rem ba but dan tang kendiat ngot ki bangai ka daga ying mani ba u chance person ul rung hai kita ka ying mani on the rung hai ka ying mani ul shong hai kita ki ben jaka ying mani ba lamar ka jing jor jaka ni ka snowstorm Ubadai man keren ni ka kubar ni ka sini simpoi ka por ka badebian. Bekom dala yang do way pa do nongelap na ka jaga ka jangu buta. Uday nongelap ubaray ko ang sas person. Haga story ka jangu. Bola keren. Ika kubar ng Isaiah sa pusan. Duha baar huar. Kabong petsa nga ti kumta. Menyo him. Look unto me and be ye safe. Boni unong ila ukren sikran bun si repeat ikini look unto me and ye be saved. Men yoy ga jing panem. Andala kren ka tuga di por ke bos project no snap ko kubar ga jingu. Lang boni unong ila breko la kren direct by your Charles Spurgeon. Uang samla. Menyai long uba kodet but me long uba kodet. Habang apek ye me you look miserable unong ila buang. But menyai long ubriu uba miserable. Ha ka ni ga jingem but anda me let na ga ni ga jingem. Lada mempriang ke kini ketien ublay kapanga keren siya me. Bala na mempriang ke kini kapor. Menyokin ya ka jing panim ha kini ka moment ka pamenta. Bala ka jingialap Spurgeon ustang mas ka uthui ka jing dom la weng no yo lo ba dom la weng no ustang ba di ula persang bun ki na ka benta ka jing sosak na po jamu onda ka sio ni ka kubor ban pet ban chungek hau Khrist. Spurgeon uang kanika singi ka mo play ula panim yenga. Dahil kanika singi Spurgeon na ba usyani hau Khrist ka mo try ba unong panim. La panim yu ula kalalong unong ila bakraw. Haka history jong ka jingit Khristan. Ublay u Pyndonkam yiki unexpected moment ban ring yiki brio shout Jesus. Kanika pure grace. Pure grace. Kamday nakalyang jong ubrio. Kamday nakalyang ka jong. Kamday ka jingpa na nga. Ngalay ngamba. Kababakom dan ubabaham dan uwiro. Ngamwad. Day maubawad yan nga. Padayang tang yung amazing grace. How sweet the sound. They save wretched like me. Even the Armenian, kibaong baday mga hakapo pagirway yung amazing grace. Kiyapas ko to kadai ka jingay habang kadai ka jingay kadai ka bangim ni nakalayang gasangi. Kadai ka jingle is nay kajong utra. Tayo kadai ka point ka badingong his scheme. Yun pa ka point ka baar his selection legit you hangi hakan ko ba arhuay kilaya pinbor ti ya uwe hu Simon unang kairini ka Bible goong haga Bible pareng goong they compel a passerby Simon of Kairini kila pinbor ya ta uwe ubayat ang tao Simon unang Kairini his selection Kila compel, kila combo, ela pinbor yaw Simon. Na preng jong tao pa ba? Kila pinbor yaw. Iyi ka jingjit yaw ni ubreo. His selection. Kila jit yaw ni ubreo bon ba ka ding na jong Jesus Christ. Perkat kan dia. Na preng jong uneo pa ba balay o Simon. Kila pan jit di kiway pan. Ni balay ki jit yaw. Habang ipek na kalyang kajong ubre dan si bun kidaw. Nang ipek naka providential care, naka sovereignty kajong naka plan jong ublay ban pelongi ibreo bakit jet yo Simon bakit ka wan rai ka jingpen kala ka transformation ka salvation ka forgiveness ya ubat ya ka yin ka sem kajong kita ka ublay legit ka jingpen na do suwa pa personal ni ka birthday ublay un Pyndonkam ki means wan rai ki sha ka ding na jong Jesus Christ. Maublay o Pyndonkam ki means. Bangan ra yagi legit siya ka jing panem. Bahang ni Simon ulaba ya ka ding na jong utray. Ulaba ya ka ding na ka jong utray. Nagabentaw Simon. Ublay ula Pyndonkam ya ka sipay rom. Kanang bakin penbor yaw Simon. Banba. Bandon kata kontak bat unang panim. Baru ko lang brought jong ublay.
Bagadi ka kentin compel hang ni kawan na ka kenting Greek aga ruo kabamot press into service. Press into public service. Compel penbor. Kisipay Rome. Kita gibring badon ba ke ikhtiar ka jongki. Habaki ong badai ban le. Haban ko ngo yeki. Lem kum ta la da phim ko ngo pihak ban siu yu kedor ka pada buat da ka jingya. Bagi ong yu ni ber ba ye ding na umla ba dong ye. Habangi pe na kaliang ke jong briu. Ika ma compel gini ki sipai ron re na kaliang ka jong briu. Pyndonkam ye gini ka event. Ki unexpected moment ban pen ya Simon nong kai ni ring kat ka ying ka sem ka jong. Enoch ha ka Bible ru kum ju. Puli, you Isaiah san pulai. Siau tu, hai ka kam ki apostol ng prophet puli kata. Bo play ula Pyndonkam yau nong yala bo Philip ban pen shy ye kata ka lenong ka bo puli. Hai ka por ka badai biang arrange ka meeting. Bagam dala pen ya Enoch. Ang gagtiin ka jong ublay. Pyndonkam ka scripture. Pyndonkam yau nong yalap. Pyndonkam ka providence. Hangno on Yeshem, hakaduga por on Yeshem play arrange gadaba when right Hebrew show Jesus Christ. Hagadebo Charles Spurgeon, Pyndonkam ye, yakatuka Eriong Tas, no storm, Pyndonkam ka small chapel to Gabanang Methodist, Pyndonkam yo to, Unong Yalap Ubaraiko, Pyndonkam yo Isaiah, Yakakti Jong Isaiah, Saubusan the Arban ring, ya Spurgeon, Shaka, Dingfna, Jong Jesus Christ. Ublay Pyndonkam ki means ban ra ki beljet shaka check pada kadai ka jingle ka jamu trai Ublay Pyndonkam ya ka lenti Damascus ya ka plan jamu Paul balas Damascus ban pistamben ki Kristan ka even ka ublay unon ra ya Saul marmet bat unong pada. Aduai hagi ni kepor wa mentaka bang kan ni kubor. Bagi ber snyaul bang ni kubor o blay un ksta yefi. Ban pesong ko ifi bevim dan de go way pa kalam ti ban pen yefi right now Jesus ka double blay. Ula ye ke beneng ban wan siga ber kalong ban pen bang ilong gi wa pop bang imla ban pen bangin yo ye ke chi pen kalong bangin Shushania how Khrist ban shu pet but ngek how Khrist ye ke bola pendap na ka banta jang. Wat persang ngek pet Shania, how nong pa niya? Ginipoy ka balay. Ginipet, his shame. His scheme, his selection, his shame. Balay nga, bu, yung ginipoy ka balay. Balay, kajing jaburam. Na makakom ka context ng kabel bin sutu yafi ka context ng gani ka imlang kasalan ka context jong gani ka custom jong ka tugupor kalong ka ka jaburam ka bakrautam banba babi nga ya ka dingfna jong ubriu ubala shapen rem kani ka jaburam ka bakrautam banba ya ka dingfna jong ubriu ubala shapen rem wali na kadang his shame Nakaliang jaga bertay. Kani ka jaburam ban bay ka dingfna jang briu bla shapen rem. Ben balu play ya ka tagay ka buki briu giong ka foolishness. Kani ka bor play ban pen ni kita gi bau play tmu ban pen ka bu Simon nong kairani. Onam don sipai. Ki ba kwa ban le ya gani. Unam laban kisipai rong kinam laro ban jien na kijiu na marga ni ka por. Jong ka pass of office. Hindi ka jien yaw ni ka por. Hapdeng jong ka ta. Kajing ya rong ka jibi. Hapdeng jong ta pai pa. Ki sipai rong kila jien yaw Simon. Laban day bigla jien yaw.
haka nong rim jong ka skin color. Kumang mane, bikin mau nem, uday na North Africa. Laban na ka skin color. The gundagi kila jidi ubo na ba ya ka dingfna para ka por ba uba ya ka dingfna la brand you ceremonial unclean. Kumalong gijiu. Habang kita ya gitu panjang toli la kenya ki bangkot kat kom ka hukum. Kumta habang ipuli ka baat we na ka sintur jong kini kisipai kila penbor. Kila penbor, kebamot ngila bagsnyaw tu. Yaw Simon la penbor, ban ba. Iya gading nalada umba kanang gajing ma. Iya gajing im kajong u. Kanang gajing ma, iya gajing im kajong u. Whatever the circumstances, compare ka kung gano ka circumstances. Hindi ka ni ka ka unexpected moment. Hagaba habo Simon ang kuta, iya gading na. You get him, get you. La sunshap, the gajingerman, the gajingpedim. A sunshap, the gajingerman, Jonga jingpedim, ya, kaminsim, kajangu. Whatever the circumstances, play Pyndonkam yaginigay, ka unexpected moment. Hagapor mo Simon ukta ya gadingna, ya gajingim gajingulapan kala. La sunshap da gajingerman ja gajingpenim. Ya kaminsim kajangu. Ade marang jong berbor habang ilap. Uno breu way shem you Khrist. Pentikna ya gani way. Ya gajingpenim ba ni gajingpen kala kan jaha gajingim kajangu. Haga yeng kastem kajangu. Kan long belong you Petros, kan long belong you Saul, kan long belong you Sakel ba way pat. Gajingpenim you ba ni yeng kastem kajangu. Badin ka daw, ngadang la bang edeu Simon. Ubanyo mat, iya kata ka jingay bam jukot jang ublay. Ubanyo mat, iya kata ka eternal gift jang ka jingpanim ban iya ka bangalong. Ufarisi uberkat bangalong bapa, bakamtangan kamyaw nong panem. Banyo runyam bong ngala ngaba ngakamay ngamdan kamyaw nong panem. Ngadang la bani Simon bani ka position bani ka spa bani ka ege baro ban mat iya ka jingay bam jukot ka jang ublay. Bani ka kerdan, bani ka nami ka buram sa ka berday. Kamendo ay kini ka litnon baro. Hindi ka bangin ang kam kalong bangin yo bani siyemyo ni nong panimarkamat. Ublay yung Pyndonkam ya kani ka unexpected event yo Simon ban yo ay ka jingpanim. Ba kani ka for, balada kani ka kubor ka jangan let you fi. Finish siyemba Trai fin puli kapay fin edukat no lo siya na ka banta jong fi what you wabo ni kill la ka dikna. O na kill la ka dikna ula bano ay ki pop ki jong i. Labi pat na kasi balay ben ay gajipin ksan ya baro ka giba shani au Khrist kumo Trai bon. Dan pat na gaway ya linti. Dan pat da gaway kalat. Kay ka ba Pyndonkam tam ha ka jingim ka jong pi. Baro ka bangi yo ay ka pertay ki kala. Kita late no on the Bible. What mangirong sa late no na kabarday. Ginamne janom, nothing is permanent here. Dan tanggaway ka ba ne permanent katay ka jingpanim mo Khrist. Badeng ni mo Jisu ang kamdan to yu brun yo ay kabarday mo gaway undo no ay gamansin. Kay ka ba Pyndonkam fi kaday ka jingpanim. Dayo Khrist nagalayang ka jong fi. Vivilet nang ni kalamu Khrist nagalayang ka jong fi. Anong yu fi fining kong kait na khmat jong ublay bukoy. Ay bu Khrist undon nagalayang ka jong fi. Bat kataga ni ka jingermen. Iya ka jingim bam jukot ka jong fi. Dan da ka way pat kalanti. Dan pat na ka lat. Ban pan imingi light. U Khrist nagalayang ka jong iba kataga bola pendap. Nagabanta jong. Ini poin juga poin ka besar. Kaya kemajahang ni a sinner converted. Yaw nong pop la penim bat la pen kala. Kata ka poin ka basaw sinner converted. Yaw nong pop la pen kala. Kani kamday ka ba siya jaring kat? Kamday ka ba jaring kat? Ba uniw Simon. Unyat lenti. Passing by Jerusalem. Bonyan lintiling by kadiga Jerusalem. Kamday ka ba jarang kat?
Kadai ka providence jang ublay ka jing penyai ka bastard ka jang ublay. Bahagi ni ka particular moment, hagi ni ka particular time ka por ka badebiyang. De ublay uba penyai ikini ki baro, yaka jingmot yaki action ki buwan ra yaka taka ka ba ublay ukwa. Haba ukwa. Yanu kwa, but hang nu kwa, kadai ka jing penyat ka bastard ka jong ublay. Oh, ya baro ki jing mot ki jongi, ya baro ki action ki jongi. They ublay penyat exactly what he wants, ka bukwa, exactly when he wants, haba ukwa, exactly with whom he wants, but no kwa, exactly where he wants, hang nu ken ukwa. Bagini lai ngano Genesis hadu jing pen pau dan sibun ba kinuksa ke Bible komolong kas nuksa jo Simon kabangi yang ni pangilay ka bangin scout ho nilay ka bangin scout ho bagay ka baja ka jing medyo kamday ka baja ringkhat kamday ka baja ringkhat nagaliang ka jong ubriyo ngila ba ng sutukom no kinigi barok ki Trai banwan rahay ka jing em ka jong kung nung apoy nget yaw Jesus Khrist nga daw briw ba kumuta ka briw ka ba kumgata ka ba doon uba doon uba yala ka mons uba pampriyang uba bersay ka jing Jesus kung no kanay ka jahay ka jingim ka junga banga nga kwa ban ong ifin ka ting ka jong oblay nga tip ka digaway ba try don yala ka jong ka lenti yala ka jong ka mon banwan ra yala ka jong gibriw sa ki Pyndonkam ken bakin yo ken ya kan sing penem bat un pendep ya kata da do kan lenti banwan rai ke balajin ya kita ke bol ukpa ya kita baru ke ukpa ayu ko dan ya laga jong kan lenti banwan rai ke sha ka sing penem oh hang ding bo blay ulap Pyndonkam ya ke event banwan rai Simon sha ka sing penem kumba ublay Pyndonkam ya ke Damascus event banwan rai Saul sha ka sing penem balingin let sa room ng makan rew kadakot ka ba kat lai hin puli hang tu bo Paul wan rai ka kerteng jong Rufus baga kme ka jong ngan puli ka di ka benta ka ba shaik na hangde bangila ba song tu ba day tamaw Simon ubalong pa hangtungin sa puli biyang sibit naga gospel jong Marcus nga sa puli biyang naman tangin nilibat nga naga gospel naga shiti upo sa ginang room kanong kaba kanriw kadukot kaba katlangan puli sa fiya kadi ka janmit kaba benta kanriw kadukot kaba katlangan puli ka Bible ka ongkom ni sngap pa sa score pa to ay kublay yaw Rufus yaw balajit how Trai bika kmi jong bad jong ay kublay Rufus bika kmi kajong anang iwan menta ay ka gospel do Marcos long ka katsan ka ba halfway Simon unang kare ni bala ya ba ulawan nagaribri ukpa o Alexander ba Rufus Amen yero Trai balagal naga rukat live Paul mention you Rufus but you ka kmi kajong agani ka evidence ka saki ba shaikadar bagay ka palagala jaga jingim jong Simon nong kay ni para ka long ying ka long sem ka jong bagat bao dang bai ka digfna ba daw la pet siya ka digfna siya ka Calvary ka bao Trai udang don hangtay ban pendep ya ka monjo ka ban bai ka pop ka jong ban bao ai tinoy ka mensim ka jong show pa ka bao dang witness ka greatest event ha ka history ublay la Pyndonkam ya ka event banwan ra ya ka jong Simon hati khosi ban dam krop hakmat jong Trai baon nget baon shania ya ukum Trai ba unang padem lapen ka laya ka chikim jo Simon ba ya ka long ying long sam jong bagadi ka dur jong ka jing ai ka jong oblay ka dur jong ka pure grace ka jong oblay na duai bo blay ye shem ye pi ye ka por on ye shem ye pi lang ba ka no ka even kalamande ka storm jong kita kalaban day ling ba
Pipuli ka Bible film scout ho ya kata apa bleu pai ki nong yelap lagi pas apa pen syai ya kata ko kubor pin yo ya ka jing penem kan dei ka no ka event ka jing em ka sebagai laban long kum nero haga way ka bentang ya laban nong bleu laban pen ya iki eke berban ring yangi bangin boy kan siya ka jing tip kan yaw Khrist nga duai bo bleu un ring ya gibela jit baro un Pyndonkam ni kita ki events baro ki bautmu providentially banyalam ni ki breo sa kajing panem ya how Jesus Christ kajing panem kabaha u Jesus kadai ka pure grace para banget kadai ka pure grace dega do pagade ko lentiud play wat long bakal ko kubor how fanyos yo Kau benong you feel done dah kau pakai kerteng hapneng ani hakandau buat infilat nak kerteng ke jauh Jesus Christ. La dah pimpat syania how try bo nong penem one no ana ba don uwei ru aga pertai ubala ong ba ngalayap na kam taki pop jong filat tang ni ubala one na peneng sya pertai. Ubalong kupu ka jengem ubala im ni ka jengem ka bangim la su ban im ula ai ka jeng kenya ka bangim la ban kenya pada ka jengem pada ka jeng kenya ka jong la pen im yangi bar bangin nyet yu gi pop jeng yon shim no barok ngin kalambot gi pop jeng gi barok ngin syariah chu haladi babangin nyet hau ngin yo ka jeng pen im un ai ka hok ka jong u shangi ka pop jong gi un shim no ma u pada ka ngin yo ka jeng pen san hak mat jong ka ka hok ka bo la ka mai ka jeng im janai ka bangim la ban im ha ka bo la ko ngu janai ka hukum ka jong blay ba ka jingkinya ka ba janai ka bla ai lo ka dik na ba ka dik ka jingkinya kan ka bo blek paula pdiang bat bangila roban ong ba de tang ka jingkinya ka ba pen em yang nga ba de om dan ka ba ka jingkinya brat no brio lat ta ka di ka jingkinya ka bo blay lawan sa ka prthei ban shep ni ka jing long do ka jungi ban em ni ka jingem ka bangem la ban em banai ka jingkinya ka bangem la banai ula yap Ulai ti la ka jong ka jong pop ka jong la yap attack ba ka singi ka balai la mi pat banai ka jing pen im ba ka jing pen kesan ye barok ka ba syariah u khot ye ki bro sa ka jing ka lalmot u khot ro yangi bangin ngai ka ka gospel kata ka bau jisu ulale kata ka ibu jisu ulong bangin syani ha ba tang ha u ba tang ha u hi marwai kom ta so bangin pen kot ai ka ni ka ja ha ka ni ka jan me aku aban bu ifi ka jing ka li ki pen ko Hatu fidei ne em u Kristan. Hatu fidei ne em u Kristan. Hatu fidei u Kristan kan mau baka dik now Christ kadang don ka jinga day with shame. Still associated with shame. Puli ka gospel markas pralay fusaw. Puli masakan riwar fusaw. Puli yang tupini kadang don ka association ka dik now Christ kadang don ka association with shame. Bangin bay ka dik now in long lokloy. Ya ka ban sya na ka ban takwat ada ka jingialap ka jing sakren ben ka jing sya nyo ben baro. Ya ban sya na ka ban taw trai. Ya ban bay ka dik now Christ. Lenyi na di. Gil pedi sa ka pertay. Ba ni pendam ya ka jengim ka jong i shau Khrist adera dal video Kristan ka dikna kan mawi ka dikna o kan riano na ka no ka lenti ja ka pertay na ka no ka perkhat ja ka pertay ka kam em ja ka pertay bat ban pen ya ka jengim ka jong fi kan kom ka mon ka jong Khrist bangin melong ka pertandingan long mahu. Lakhat yang bangin sarandar ya baro ke jingim ke jongi syakaman ke jongu Jesus Christ. Ini melong lakloi ba ngin syasi jamru na ka benda jongu la kawan. Ada video Kristan. Mau ya ka dingfna jongu Jesus Christ. Kadang don ka association ka bakrao ba ka jingim jongi benda. Ka jingialap, ka shame, ka pain, ka persecution, ka suffering. Dia daw nga juong berebor, om Judan, secret disciples, jong Jesus Christ. Bagata ka jingit ka jingi you try ka nam day tang ka story, kan day ka reality. Pila ba nam yo hi, ko ba iu Simon, Yega dink na bat yega taga ski ko Khrist. Ulai ti no halo ka dink na maki pop ki jongi. Nega kwa banong ifi. Ba fi tip ni away, ba fi don't come.
Ya kata ke ai ke mau try un ai Shafi Pyndonkam palat. No pimla ban im khlem kata. Pinlong miserable haga jingim. Pinlong miserable on the filate na ga pertai ro kum jula da khlem kata ke mau try un ai Shafi ke jing ban im. Ke jing ma be ke pop ke jing suspa na ke pop. Ka hok ka jong ban pen ksan yangi. Hakmat jong bleu pa ubak kho. Aba pen bu ke jing shania ka nya on pen em ye fi on pen kalai du ka jing em ka jong fi shaki bam jukot kombolong Simon bat ka ye ka jong hoy de ke sngi ni celebrate ye ka Independence Day bala pelai lu yang ni na ka ti jong ki no way kesan tarik ku benai Agos Kakandai spa sau pun yo kadai ke sngi ka bang yo ya ka Independence la pelai lut yang ni dei ka ban ong yi fi ka jing lai lut ka ba shisha kadai ka jing pelai yang ni na ka jing long brau ha ka pop leng ba jong Jesus Khrist ba kom tang ni le ka men om shu tang ya ka ni ka Independence Day rai ya ka jing lai lut ka pop ban ka ta ka dei ka jing im bam jukot ka bang le ka men jing bam jukot ka ba ka purthai ka mla ya ka ban ai yang ni da ka wei pat ka ken tien ban batai ka jing ka men jong ta ubreu uba yo ya ka jing penem bu Khrist ya ka jing lai lut na ka pop na sultan na ka jing dum na ka jing yap na ka do jong ding ka ba jer kai bat ya ka jing im bam jukot ba Khrist kata ya ka true freedom nong ya ka true freedom ha ka ni ka po ka hot if you show Jesus Khrist la pin pat nget yo Jesus ka pop ka te mrau ye fi usot tan te mrau ye fi bagam ta fi ka ba mi nang ta ka ni ka jing klim ka jing oria ka jing im ka ba persya yo blay ka jing im ha ka pertaya ka pop Bala fila chate sa ko magan no ka jing blien ka basneo ka po kini ki so ka batay sa mo Khrist balang tribe nong pa mo jong fi ha ka diga for fin one show Jesus krop ha ki jak ki jong ban dem nong Trai snay nga pan im nga lang tangan yap ka jing snay Trai ka lap ka jing mo jong fi kan pan im fi bat kan pan klaro ya ka jing im ka jong fi Kumta siya bangan pensangit no ni kubor. Are you saved? Halo pen im ne em yefi. Hatu klashania asishane em au Jesus Khrist marway. Hatu pi ba ne em ye ka dikfna ka jang uda ka jing command. Dai ka jingali ka pen kong ka ba balada filanget yu Jesus fila yo ka jing pen em. Balada fisha ye ka no ha ka jing em ka jang pi ka bampen sum ba yo Trai. Pila ban wan na khmat jong Trai ka diga po ban pan map de ban pan bor na pan jing ai na ba on pen kalapat ye ka jing em ka jong pi khna ma pila ban em ni ka jing em ba penan brom ye ka kerteng ka kat neu jisu la le na ka ban ta jogi wat em na ka ban tai la de em na ka ban ta Trai la fi tuak ai ka diga jan be khot yo Trai de unis nei e ya fi blay on ker khu yang ni ka ni ka po commit your life to Christ ai ti la ka jong em jong fi show Khrist blay on Pyndonkam de ki unexpected moments ban ring ye fi show Khrist da ka do ko len ti la ban day lang ba ka sermon ke banga kren ha ka ni ka por na ka ban ta jong fi ka bram baro ka long tang show Jesus Khrist marway ubala yap ubala mi pat bo sawan pada ka borom ban shao ya lagi jong hi commit your life to Christ. He will save you now and He will transform you for His glory. Amen.